Ki nora pakita nyarang belang sok senyang. Samanta ka kenti kila penpau ka jing sungkya ka bajur. Namar ka jing le turti jong ka company ka bashnai ka surok na nonston shawa ka ji. Bakila shubrat ka baki moni ka khandau bat ki mau. Kam na brata ka taga rukom ban om penjot ki lengkha ki risai. Habakran hakilat batai kubor ki pajba anorep kila penpau ka jing sungkya bas ngudiau. Namar da ka babrat mau bat khandau pathar ka penlongi ki lengkha jongki bakin dap stang ki maurit bat khandau. Barkane ka pensyam jing ki norep kumno bagi sedang ke jinglur, namar ki haban rakshwai ki mau, bat klong ka kandau. Namar kata ki labu ka jingkarpat ka company ka bapentre ka ni ka surok, bakan day ban le murder, da ka baweng no ki mau, ki badan ni ki lengkha, namar ka por ban lur kelajan. Da kecil susi kamtam hal kepada bakani ka pentor kane kade pentor jungi kabala license sausin la phone ikini di kar company ban nagaleng jungki ki ang insale nrai hadu kane kenti klem la ai te kane pen pau bakini kar company ki kam don gano gajing skap na kamta mingi kinok susnong jong kane ke eri rang blang te hadu menta gajing e jong ki pajba amri tang hangni haga cika jungi nrai saudong jong kane karang blang bun baki pajba ki ut ba kacing jot ki putor nadu papuntre ya kaneka intermediate nang ston shadu wakaji te nagaling jonga ngapun pau hakmat jong kapuludi bagade banle ai halo kade benta kade benchumkia kum utrai jaka pat khamtam e bakidon katu kani wodru ki nong susnong ki pat nong susnong jong kaneka area bro kawai kila karpat jingi kum ki samla jong kaneka dong kathain ba artat bangidon lagi jong kilengkha ki penthor te nagaling jonga namar ba ngala dep ban yo yakren berkidikhar hakik tayo bala dep bangi kendu don lang USI nang ta ki nong penya jaga ni company kini ka surok tinggal ekren ba da kumno puno bayek itu ki mau bala don hapo penthor bakin weng no mardon namar ba kapor kala dei yakin nong rep bakin trei bakin kta bakin penkhoj yaki jingdon kam jong ki nong rep te nagaling jonga khendiat ngakarpat ya ka company la ni ya ka PWD ban pejlem ban ai ki ban ai ban pejlem ya kanika kajing don kam ba ki pajba ki hap ban tre ban kata namar ba kala dei kapor ki bakin kin hapmi hakileng kha laki jong ki lengkha te nagaleng ka company kala ong ba nginweng no lani nginweng no ik ki mau ki bala don hapo lengkha te ki ong ba jong first week April kala dei ban pentre ban weng no ik ki mau bala don hapo penthor te henrei Kelam haduk mentah kim pala lei pet kum kani ke jakamu kani ke jaka ru pet ka hajing sya kadi bentuk nang thi na room henrei kala blok lada jawu slab jur ka yaki kala yaki nongrep ti kam tam ki don ru ki jaka ki bala palat banyak kani ru haduk mentah ru kim pala lei ti sasisin kerpat kini ki nong tri jong kani ke surok lani nakaliang jo kapi dulu ban pej bini alem bat bishar lem ya kani kecing jenjar jong kinong rep ha kani ke sinong kathau bat borok koi